tenaga benta jong pi pat kibawan na Janty Hills bat na East Khasi Hills pin sngow baha ban wan leng ba ka Shillong na Shillong pin kiu shane sha opar Shillong ka lenti ka ban le nong ston wan na tuka surak ter shalajam na lajam shamau kriya anda pila poi shamau kriya yat kam shakmat kandon ka surak ka ban le nong ston rong na tuka surak shakamon ka ban le nong ston kat hadu enda pin poi hasoyang kane ka de ka shnong soyang la karpat yikinong wan jing seng ke badai ban yat lenti lengba ya kane ka shnong soyang anda ka pila poi hang ne pin sayo I bakandon kane ka we ka lat hang ne bat kane ka de ka lat ka ban lej bej direct shadu ka shnong phan saurang ngin penti kenaru ya kane da ka bangin sabu ya ki sanbot ke jongi hang ne bat anda ba pila poi hang ne yat bej shakmat pin poi hak shnong we longkut anda bala poi hak shnong we longkut yat bang shakmat pin poi hak shnong nong besap bat anda ba pila poi shnong nong besap yat biang kham shakmat kumbalai kilometers ai pen sapoi hakane ka shnong jongi hang ne ha phan saurang lain kerku kublai shibo